Kajing ai bat kajing e ba kajong blay u Jisu Christ shapi ha kani kasingi. Na kabenta kajing e pusan na kaktien kajong blay. Ginya puli na ka shiti shaki kolasai kalanong ba ar kadkhot ka ban rio bat ka ban nyo. Ka kintien ka baong namar kata kumba pilap pediang yau Christ Jisu uba utrai. Kumta tu yat hau bala penso thiet ye pi bala yaite ye pi hau bala penes kem ye pi ha ka jinget kumbala hikai ye pi ken pi da roi kerhai haka da ga jing ai ngo kini kilong ki kentien jong ga jing pen ken mau bat ki kentien jong ga jing ken tu ha ka ba ga tien ka jong blai ka ong bala dangila petiang yau Jisu Christ ha ka jing em ka jongi ni don kamru ban yat hau kani ka kentien ka bamot ha bangila petiang yau Jisu Christ ni don kam ban ken mau bangiron kam ban yat kum ki khon ka jong blai namala ai boringi ban long ki khon ka jong blai ngiran kam ban yat ha ka jingelam ka jong mun sim namala shon shopping ido mun sim bakoi ngiran kam ban yat ha ka jing shai namar ngila pediang yau jing shai belong u Christ ha ka jing em da ka ba yai pen so thiet ye la de bal yai te ye la de ling ba ka tien ka jong blai bat ka jing duai pi pen so thiet ya ka jingat ka jong pi da ka tien ka jong blai habong so thiet ka bamot ban yai ngam jalio ha ka jing shampang ya ka tien ka jong blai henry om ha ka e ba ka perthei ka hikai henry ha ka jing pen pau ka jong men sim ba khoi ngidan kam ban yai so thiet ha ka tien ka jong blai ngidan kam ban yai te ye la de ling ba ka jing duai ka jing ma de bat ka jing ai ngo bat ka tien ka jong blai ka ong namar ka diken ka penla ingi bangin yang scam adu ka bakot ka jing penne scam ya ka jing ade ka jing ba blai ka dai ling ba ka jingat kumba pila yo pediang na ki jing hikai ki babon ka jing hikai na ka tien ka jong blai ka yarap ya ka jingat ka jongi ka yarap ya ka jing ade ka jongi baru blai te kumta kumbala hikai na ka por sha ka por bat kumba pi sus kam ya ka tien ka pila yo sngo ling ba men simba khoi pidon kam ban nang roi kerhai pidon kam ban nang yai roi kerhai fen long ki ba rius pa ha ka tien ka jong blai fen long ki ba dap kerhai ha ka jing shampang bat ka jing tip ya ka tien ka jong blai khnang ba fen long ken ki bre ki bala kerkhu bat ba fen long ru ka jing kerkhu penang roi ha ka jing aingo kani ka kentien jing aingo ka bamot ba ka jingat ka jong pi kanang man krau namar ka jing aingo ka dei ka jing pen pau ya ka jingat ka badon hangi dan shibon ki breu ha ka jing ai lenti ki khnyum ka daw jong ka jing khnyum ka dei namar ba ka jingat ka duna ti henry ha ba ka jing aingo ka bon ka peni ba ka jingat kabon tinga kentu hagani ka step ba penjai ne ha ka ei ka ba fila yo ptiang bat kum juru ba fen yat kum kita ki bala ptiang yo Jisu Christ yat ha ka jing lam ka jong men sim yat ha ka jing shai jong ka tien ka jong blai bat yat kum ki khon ki ba blai ula ting khon yapi the two blake jing sok hagri ka singin long ring kat bat phi par wat num klen u blay u e je phi kum ba philong amen.